rồi try sẽ xin bắt ngài cái phi bà rõ cái tránh cái bên bờ cái trong Giêsu thì ngài Giêsu ngọc tân bằng này thu làm sẽ phi ya cái bằng tiếp thì bết bao new cream bas new ba là đã pin ta ya unin em cái đốt khmat cho phi kan sa sao hadu ba pin bết ru pin sa isi pin sa mi lut kitiet kan sa long kum kading te wanam ta re ya uni cream an pin e phi te pila yu em tu cream bas new ba te kadur khmat trong phi kan sa sao lep bat pin sa isi ba ban ya to ka nyang mong dan kam sniu kan ni jing sao te na ma da yong nyang mong kadang rben nem ka sni do kadang ibiang hite han da sao ta ka mong te suki ka mong te ima em te wa nam ta ra kan yu tu cream te kan mau ba ha ki don ki ni ki priu ki ba ta ki benavet ru benavet c ne benavet n te kitu ki bas niu bah kitu ki pen bah briu tang siten por namar kitu ki de ki dawai da mi knyang kamet ken banta tang sipor arpor hendai don pat kita sidur khmat te sipor te ka pen bah briu ken tang badala dep nang tu pat ka jins niu dur ka basir khai bah te ki binovet ki diprovet ki dipselet ki leader code ki ilikon ki glucare ki gitu gitu ki jat dawai phi de ban kiari gitu bat uni cream ubang apen i manga bat don bon pha ki ong tu ulakmi ki yo mat ba ki mi nyang mong hi ta bat don hi ki bo ong ngam le le re te ka shong happy namar ki bon ki bala penen kam lais nami ai ki sayu i pat ba ki sami nyang mong te gitu ki cream ki de ki bas new ba te shuwa pen ta ki nu ki cream phi da pe tho bha da perkhat bha shwa namar ba ka pen sniu ada ngita ban pen bhai ka sni do le re namar la da ngim ta re ka sapat pedang pen ban te kumbang sumare ka met ka jongi ngidon kam ban ba me ka ja ki chhor ki chep kum ta kum ne te ka jing pat pedang ka de ka jing le si te ngi haban sat ki chat ki ti ngi haban som ngi haban ta ki cream ki ban pen bha om de ki cream ki ban pen thamula te kam long pop ra ken ki don ki bang o ka jing bha briu te ka ba kham kong san ka de ka men siem te ka men siem le ning kong ngin bu hak mat han rei habangi pen bha briu ya la de ki jing bam ki ba uble ukur khu bat da kini ki bom i long thamula han rei kumbangi ta ki glycerin kini kim i thamula kim i ki sunscreen ru ki ba ya da yangi na kasngi kaban nam pen shi tom re kasni do ki jongi ki jing kur khu ki ba uble ula kur khu hi ki ba kam don kanu ka jing ta te kam le le kan han rei ka ting ka uble ka ong tang yu taw ba pen jot ya kamet ya taw on sa pen jot ne em te ka mon la da ngi bam ya ki jing bam ki bas new kan ki bak ta ka ko ka khya jongi ya ka ta kan uble us ngosi re ki jing ta ru ha bangi ta man pen bahai ka met ka ba uble u ai yangi kat ba udang ibit yangi ban im ha kan ka perthai kam long ka bakla tang bangim de pat ban bo e ki jing ha breu hakmat nim de ban bo e ki hakmat e ban bo ning kong bet ha uble ha bangi ta ru ki ngi ta ha kerteng uji su ha bangi bam ki ru ngi bam ha kerteng uji su te kam le reken te itu ki cream ki bangal ban batai phi te le ban kiare gitu te kumbang ala ong kan ni ka sabon ru wa ju ai sabon ni ka khmat man la kasni na mar kan nam bahare kasni do ka jong phi te ni la pen mi ka sabon la jong nang ne na po na yeng ki sabon man sle khli le se phila ai pnyang shipon ha ka khli jong phi te ka lati bha phi ai shwa da ko sabon ka banang ne hi te ban pen itanat u shnu pat phila ban ai pat khin ket u tu shampoo te phila ban le ha ka ta ko ru kom ru bat khot ha ka tu ka lati la da phi ai pnyang shibon te la da phi ai tang khin ket te phila ban le tang ka sabon ne tang shampoo ne te ka mot kini shampoo ki ba bha ki bangi pen mi hi nang ne te uble yo ban kur khui phi lang ba ro ya ro itra